Ki pulit ka is giant hills hak arpasantrik rompang kila yo ban seino ya ka weka met yap jong urang ba ubom la ban ithu ka ba per halor jong ka wa suwai is giant hills. Superintendent of Police ulaong bahadin kila yo ya ka jingtip lingba wahe shnong jong ka shnong mo lamano baka don ka weka met yap ka ba per hawa suwai kumta na kaleng ki pulin kila her bran syakatika jaka ban penlong ya ka jingto kit benya. Hakabas dang jong kajing tokit ya kanika met yap shum la dan satya kinu kiban wan kam bat hadien bala pendap ya baro kijing don kam hakatehi kajaka bat penkan riak no ya kamet syapo civil hospital klerian na kabenta banle ya ka post mortem bat ban bu hapo kajaka bu met yap jong ka hospital banle ya ka autopsi kenang ban lap ya ka daw jong kajing yap. Uni ubrio bomla ban itu udai ubaladan hakarta sabusan hadut san post nam udan karenyeng san point lai phot ubakam dum sni do upong da ka patlun yong bar ka t-shirt rong blue.